Blay bikin nang page baru buat kumju yaki subscriber. Temata kindiat nginya pasha ka kubar ka belami na po ka jela Bihar ka badan na po ka ri India jongi. Bat ka kubar ka langba sian an saplena ya ka we ka jingking yet ka balashna ha ka te ka jela Bihar kum si benta ban bus la ne ban penkiu ya ka jingwan chong kinang jua ka perthai ha ka te ka jela Bihar. Bat kat kum ka kubar ka bala yolum la ang ba an saplena ya ka ne ka jingking yet haus nam thamai uban sawan bala angru bakane ka jingking lashna ha kate ka shnang rajkir ka baha apoka district Nalanda ka badai ha kate ka jilla Bihar bala ang ba kane ka jingking ka jarang kumba arspa phot na sathe satrai lum bat ka jingyar ka long kumban riu phot bat ka jingtrang chakne jingking pat ka dei kumba phrapsan phot bala angru bakane ka jingking jet ka ba ka jilla Bihar kala depsna kalai serngem tek kum ka jingking jet ka balashna hapo kari China bat la ang ba dei na kane ka daw ba ka te ka jingking jet ka badan hapo kari China ka pen long yaki Torres bakin wan majgo ka sya ka te ka jaka henry menta par sa kane ka jela Bihar kalashna bat ka jela Bihar ro ka kmilinti ba kane ka jingking jet kan pen bone ki nang wan jgo ka perthai ha ka te ka jela Bihar. Bat kane ka video ka ba menta pat ka ba lai I ba kibriu ki laya na ka te ka jingking yet kane ka dai ka jingking yet ka badan hapo China. Te takaneo kubuan mata ka janmek ni sa isyam yang parha ka way ka video ka bansawan.